Te ngi i ba u Jisu la dep ai lypa ïa kata ka warning ba ban pyni ba ka dei shuwa, kan wan shuwa kata ka, mo, kata ka deception, ka jingshukor te. Bad haba shukor em, kam dei shuh da ka jingshukor kaba long, mo, ha kaba ka lah ban ong da kaba pyni ki kam ba, mo, namar ba kata ym lah shuh ban pynshukor, namar ba ngi tip ka science ruh ka lah ban leh kam ba ka jingpynkhiah. Ba kata ngim lah ban pdiang kata ba ka dei ka jingshukor de. Ba kine kiba lei nongkñia ruh ki leh kata ruh ngin ym ngop shuh ta ka mynta jingshukor. Hynrei ka jingshukor em ba ngi ngop em ka dei ka jingshukor ka dei lyngba ka ktien jong U Blei hi. Ba ki briew em kin pyndonkam da ka ktien jong U Blei hi, ba da kane ka Baibl hi kin shukor ïa kaei kaba ym dei ruh kin ong kaba dei kaba shisha. Bad ïa kata kaei kaba dei kaba shisha pat kin ong kam dei kaba shisha. Mo, ngan shu ai nuksa kawei khamtam eh ka topic kaba long hit bha hapoh YouTube lane hano kano ka, mo, kano kano channel ngi ju i bha la kren kine topic baroh baroh em ki pyn kata ka dei um jingpynbaptis te.